Nga ai kublai ipi ha ka kerteng ka jong uji su ubalong unong penim bat unong si uspa jong ka perthei baro kawai. Ai kublai ipi ki prabangai ki ba ija ha utrai jisu. Do utrai jisu un yo ban kerkhu ipi baro ki ba sngap ya ka ni ka tin ka jong utrai ha ka ni ka por. Nga kwa ban sam ya ka tin ka jong ublai. Na ka shithi ka baar ka jong upol shakinong korin kalanong ka basaw bat ka dekhot ka ba khan riu bat ngan pule ya ka dekhot ka ba khan riu khan nyu bat khat pra kikentin ki ba ongkom ne namar kata ngimman thaishu hanre la ka long ba ubriu uba habar jongi unang jot nang jot penban uta ubriu ba syapo ulanang sai hala kasngi namar ka jinjanjar basting jongi ka batang sibet kanang penlong na ka benta jongi ka jingkhia ka burom ka bapalat empat ka bom jikut habangim kmi shu ha kita ki ru ya ki bang yo i henry ya kita ki ru ki bom yo i namar kita ki ru ya ki ba yo i ki long tang sibet henry kita ki ru ki bom yo i ki long bom jikut ken kani ka ketin ka jong utrai ya ka ba upol ulayo ban tho ula tho ya ka rengkat bat kita ke jing sha shitom ki jong o ha ka met ka jong o ha ka mensim ka jong o na ka benta u Chris na ka benta u Jisu kita ki ding pen kiang ki bawan ha ka jing im ka jong o u sha sngo ba ya ki bat dei kita ki ba u ong yi ki ni ki kentin ha ka lenong ka ba nangkong ka dekhot ka balai ka basaw uong ikini long bala kerkhu ya ublai bat ya ukpa u Jesu Christ uba utrai jongi ukpa ka jins nei bat ublai ka jing pentingan uba pentingan yingi ha ka jing janjar jongi baro kenang ya ka ban aibo ringi ban pentingan ya kita kiba ha kano ka jing janjar da kata ka jing pentingan ya ka ba yangi hida ublai uang ro ikini ki kenten namar ki jingkular ublai kat ba kidon kilong i hau ka ba oi bat ka ba amen ya ka ban penon burom ya ublai dangi ban penon burom ya ublai dangi kata kadai hapdeng jong ka jing sha shitom ka jong o unyo ya ki baro ki wan jia ka jing im jong o ki jing jenjar ki ding pen kiang ki ba sha bat ki ba dung ya o unyo ya ki pakilong na ka bentaban penon burom ya ublai ha ka jing im ka jong o kapang ka banga kwa ban kran ha ka ni ka por kalong tu nang shai hala ka sngi ya ka ba pensionorim na ka tu ka banga pule ar ki korin kalong ka basaw bat ka khot ka ba khan riu tu nang shai hala ka sngi para bangi bi how try Jesu kani kadai kapang kabangin puson kalong kapang kaba aiman sim na kabenta jong pi kalong kapang kaban kentu na kabenta jong pi bapin long kiba shat kiba nang kiba klain man la kasni ha ka jim ka jong pi ngi im ha ka por ha ka bangi ha ban long kiba pikir ba bat kiba sumar ba yala de ya ki khon ki kti ya ka yeng ka sem ya ka im lang sa lang bangin long ki bakhia bangin long ki bakoi bat ngange pa ma phi ki ba im hasor ki ba im ha khap sor ki ba im hanong kendong philanang ban le ya kata bat long ki bakhoi ban long ki ba shai ki bakhia ban kiar na ki ki bala ban wanra ki jingpang ha ka met ke jongi de na kata ka daw ba man la ki jing duai ki jongi ngiju kan mau bara bor ban duai na ka banta ki frontline workers ki doktor ki nurse ki nong ilam hapo jong ka balang ki nong ilam hapo jong ka sarkar balai kadaw hi kalong ba mangiro ngikwa ba utrai Jesu
unda sumar kerpang yaki kini yo ya kasyait kanang kapapura ha kamet kejongki ngiduai ru na kabentaki pra bangej kabamut ki bangej ha ujisu ha ka kerteng kejong ujisu ha ka jing penkhia kejong ujisu ha ki kamba kejong ujisu manla uwei pa uwei tene ka wei pa ka wei ka brio ki ha banjaj lene ban mat ya kita ki kerdan ha ka jing im kejong ki kata kalong kelung kena samla rangba batemen kumta ukulung ukela sha ukena ukelalong usamla ukelalong urangba ukelalong utemen bat hakani ka jingyat jongkarta ka jong ubrio ha ka met ka jong u katba kala nang he katba kala nang san ha ka met bat ha ka jabing ki jimut jing perkhat jong u kataru kala nang jan sha ka bakut no bat kata ubrio ubahabar jongi kabalong ka met ka jongi kala nang jot kawmut kala nang ring swai kala nang ring tlot kala nang raikho bat kala temen no bat kumta hi kan jot no lani kan ut no namar kani ka met kaba shabar ka jongi kaba kani kaba pau shabar la thau ya ka tin ka jong play ka ong hagi kitab Genesis la thau ya ka da ka deumet na baka wan na ka deumet kan lei phai pat sha ka deumet bat kani hi kalong to tang sipor kani hi kalong no tang sipor bat kani ka jinglong jong ka tang sipor ladang ipet ye kani ka jing im ka jong ubrio don ki baklat ha ka jinglong khulum jong ki don ki baklat ha ka jinglong khna ha ka jinglong rangba ha ka jinglong temen jong ki ru hala ka jong ka por ka ba ublei ulabu na ka benta jong ki ting i ba ka jingkut ka don ha ka ni ka met hau ni ubrio uba shabar ubala nang temen bat ubala nang tulot man la kasni kat badang yaj kirta ki jong o handrai unepat ubriu ubahapo jongi kumba ka tin ka jong trai ka ong upol ong ubriu ubahapo ubalong uta umensim uba ublei ula persat mensim ha ka thliu kmut ka jong adam ba ukelalong ujing thau uba im kata ka mensim ka ba ublei ula persat kanam jot na junam la junam kanam jot na kanam puut na handrai kan yai im bat dei kata ka mensim uta ubriu ubadon hapo jongi dei kata ken ka ban sahab ban yeng ha ka jing shong bishar ka jong Jesus Christ bat ban ai yo ban yo pediang halade ya kita ki balale ha kamen kat bakum ki ba ulale labha lasniu sanlong kadakhot ka bashipho kumta kumbang yele ban pensyai ban penang yalade kumta kadalong ka badon kam bat kalong ka badon kam ha na ka benta jungi ban pensyai penang ya uni ubriu ubaran hapo jungi yo ngi kelet no kadba ngidang tieng kadba ngidang siir syapang kani ka klam COVID-19 yele ya ka ban penbaha ya ka ka ba syabar yele ya ka ban penbaha ya ka ka ba yo i ban pen khu ya ka ban le khu ya la de ban sumar ya ka ba syabar ban pen sengat pen pelung ya ka ban ya dai kana ka jin sitom hadroi ke bah syapo pat ubriu ba syapo ka mansim jongi kala ring suai kala ring tlot ngi kelet ya ublei hakaji im ko jongi ngimdon por ban shong hagi kejat ke jong jisu ngimdon por ban yathu o ya ke jing hakaji im ko jongi une ubriu balong ka mansim jongi un nang tlot nang ring suai dekat ba ngidang yele ya kata ngin ken mau bangin sumar bangin pikiru ya uni ubadon hapo jongi hakiwi ke translation ya kane ka benta ba uni ubri hapo
ul nang syait ala kesngi ki ai da ka kantin renew la ne ban pen thamai kabamut uni ubri ubaron hapo jungi ubalong ka mensim jungi udan kam ya ka jing pen thamai ka bahala kesngi kata ka jing pen thamai ka bahala kesngi kalong ban tes ya la de ban examine ya la de ban tenju ya la de ban pe ya la de ban pen khu ya la de ban pan map ya ki pop ha ka jiem ka man la kesngi na utrai ubala thau bat ubala pelong ini bat habangi le ikata ni yo ya ka jing koit ka jing kia ka jong ka mensim ka jongi jong upri ubah hapo kat ba ka met ka jongi kala nang telot tu ai ba ka mensim ka badan hapo jongi bau ta ubri ubadan hapo jongi un klain ban syakri utrai wei uru temen ong ikini ki kentin wong kat ba ngadang syakri bat ngan yai syakri utrai ngas ngo baka mensim jonga ka samla ka khenrau sa watla ka met ka telot de kata kin ka basno tenat ka ba uji suru ukwa yang ngai phi ka jing syakri hiya uji su kam dei ban long ka ban telot no ha karta ka jongi hanai kan klan kat badang he kirta ka jongi kat bangin ang yai syaka bom jukot tu ai ba ka mensim ka jing syakri blai kan yai thamai happy haki bakum kini kisngi kaljing pensyait penang ya uni ubri ubah hapo halaka sngi ha kajing im ke jongpi ya ka mensim ke jongpi pinam yo ya ka na ki doktor pinam yo ya ka na ki no kilat jing era henry pila ban yo ya ka jing kwait ka jing khia ka jing syait ka jing nang ka dei lengba jong Jesus Christ dei tang mo ubala ban ai ya kata ka banta bat kata pila ban yo ika da ka ba piduai da ka ba piyam pi shong ha ki kijat u Jisu pi thu ha u pi pan ha u bat un sa ai kata happy bat habala yo ya kata ka jingkemen ka don ha ka jing im ka jongi bat uta ubri ulan nang syait la nang ha ka mensim ka jongi bat ha pedeng jong kata lada la penjenjar sat yangi kuba ka ketin jong blai ka ong na ka saul nong ka dekhot ka bapra la penjenjar sat yangi henry ngim shom la shipa na mar ka don te ka jing kemen ka don ka jing kermen ka don ka jing sup ha pedeng jong kini ki e baro ka don ka jing jai mensim ha pedeng jong kini ki jing e baro bat lada tap bayong yangi la tap bayong yangi ngim yo isu ya ka jing shai ngim yo isu ya ka jing kermen kan ai pat hangi ya ka jingkermen ba komde ka banda kutlat no utrai un thau kalat na ka banta jongi haba mensim jong utrai ula dap hapi bar ulah koj la khia ubri ubah hapo jong pi la dala le benyi pi da ki jing shitom ki ba bunjai pi sha ya ki jing janjar ki ba bunjai ya ka jing im jong pi to tip ba om shom la in ho ya pi namar ba Jisu udon rengkan bat pi bat lada pen kelon no ya pi pisngo wa pila kelon no pila telot no ha ka jingai ka jong pi henry haba une ubri ubah po jong pi uklain une ubri ubah po jong pi ulong ubah syai ubanang kan mau ya kan ka wai onom la ban penjot ya pi onom shom la penjot no ya pi namar udon ban yada na ka benta jong pi para bengit bi ya kani gadi ka ktin ka jong utrai ka bakren na ka benta jong ayop jong pi bangin long ki bahusiar ban sumari au tau bru bahapo bangin ay ka jing syait ka jing nang ya u halakas ni da ka bangin kemit sya utrai ubalong ubala ban le ye ki bakrau ha ka jing im ka jong ha jong pi te to utrai un yo ban ker khuna ka benta jong pi